jingkhublei step ïa phi baroh ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Nyngkong eh nga pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa U Blei uba la don ryngkat bad ngi, bad uba la plie ïa kane ka lad ba ngi lah ban sngap bad ban shah shkor aïu ka ktien ka don ban kren ha ngi ha kane ka step. Ka jingkhublei ïa ka Good News TV, ka jingïaseng samla KJP Synod Sepngi, lyngba kane ka program Wan Ban Mane, kaba la ai bynta ïa nga ban ïoh ban ïasam ïa ka ktien ka jong U Blei. Ka khubor ha kane ka step ka long: Kumno ngi lah ban ithuh ïa ngi? Ka ktien ka jong U Blei ha ka Gospel u Mathaios ka lynnong kaba 7, ka dkhot kaba 20 ka ong: Na ki soh jong ki phin ithuh ïa ki. Haba ngi ïakren shaphang ki soh, dei ban don u dieng ha u, u don ïa ki tnat, bad ïa kita ki tnat jong u, u sei ïa ki soh. Kiba don kam ka long ba kita ki tnat kin snoh ha uta u dieng, wat la ki long kiba beit lane kiba kdor, khnang ba kin ïoh ba kin sei soh. Kumta ka long kajuh ruh ïa ngi kiba ngeit, la ngi long kiba riewspah ne duk, kiba rit ne khraw, ne ha kano kano ka jinglong, ka thong ka long ban snoh ha u dieng bah uba long U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ka Gospel u Mathaios ka lynnong kaba 7, ka dkhot kaba 18 ka ong: Ka ïathuh ïa ngi ba u dieng uba bha um lah ban sei ïa ki soh ba bymman, lymne u dieng uba bymman ba u lah ban sei ïa ki soh kiba bha. Ka ïathuh shuh shuh ïa ngi ha ka dkhot kaba 19: Ïa u dieng baroh u bym sei ïa ki soh ba bha, yn khet noh ïa u ban bret ïa u ha ka ding. Haba pyrkhat ïa uta u dieng, ka long kaba sngew sangsot ïa u. Paralok ba ïeit, ka kamram ka jong ngi kum kiba ngeit ka long lada ngi long kiba kumno kumno ruh, to ngin ïai snoh ha uta u dieng bah, khnang ba ngin ïoh ban kjit ïa ka jor tynrai na u. Ha kine ki sngi ki briew ki la nang kiew ha ka jingstad bad ha ka jingpyrkhat. Kim ngeit ne shaniah shuh ïa ngi khlem da ïohi ïa u soh jong ngi. Bun bah kiba ngeit ki don ïa u soh uba biang ban pynpaw ha ka pyrthei ba ki dei ki khun ki jong U Blei. Ka ktien, ka thylliej ne ki jingleh jong kiba ngeit kim dei ban long, ki dei ban long kiba shai jong ka pyrthei. Kumta la ong, to pynshai kumta ïa ka jingshai jong phi sha ka pyrthei, ba kin ïohi ïa ka jingleh babha jong phi, bad ban ïoh ïaroh ruh ïa U Kpa jong phi uba ha bneng. Gospel Mathaios ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 16. Ne lada phi leh ei ei ruh, to leh phi ïa kiei kiei baroh ban pyndon burom ïa U Blei. Shithi sha ki nong Rom ka lynnong kaba 10, ka dkhot kaba 31. Kine ki dkhot ki pyni ba kumno ngin pynpaw ïa lade ha ka pyrthei lyngba ki kam, ki ktien jong ngi. Namar kata, nga kwah ïa phi ba phin ïit ïa lade mynta. Hato ka jingleh, ki ktien kiba mih na phi ki long ne em kum kiba ngeit ha U Blei? Namar ka jingsakhi ka jong ngi ïa U Trai dei da ka jingim kaba man la ka sngi jong ngi, khnang ba kiwei kin ithuh ïa ngi ba ngin jop ïa ki tang da ki soh ki jong ngi. Ka jingkhot ha kane ka por ka long, wat ai ba ka jingim jong phi kan don ar jait ki soh, uba bha bad u bym bha. U soh uba kumno ngi shait pynmih ha khmat ki briew, ha ïing ha sem, wat ïa ki jaka kiba rieh. Wat la ki briew kim ïohi, to tip ba U Blei u ïohi ïa phi. Lok ba ïeit, ki riew arsap kim ïoh bynta ïa ka hok ha khmat U Blei. Ka ktien ka jong U Blei, ka gospel ka jong u Mathaios, Ka lynnong kaba 7 ka dkhot kaba 21 ka ong, ym u briew baroh uba ong ha nga, A Trai, A Trai, um ban ïoh leit hapoh ka hima ki bneng, hynrei uta keiñ uba leh ïa ka mon u Kpa jong nga uba ha bneng. Baroh ngi kwah ïa ka jingim kaba seisoh. Baroh ngi kwah ba kiei kiei kiba ngi leh kan man bha. Kita kiei kiei ki shu long beit kumba ngi mut bad khmih lynti ma ngi. Hynrei ngi ju pyrkhat pat kumno ngin pynleit jingmut, ngin pyrkhat puson ngi duriap ha kata ka liang, ka bynta kaba ngi kwah ban ïoh kheit ïa ki soh. Kane ka pyni ba ngi long ho ha lade ïa ki jingmut ki jingpyrkhat. Kane ka dkhot ka pyni ba ka jingpynksan U Blei ïa u briew ka long ïa kito kiba sngew hok ha lade. Ym dei ïa kito kiba pynjam ban khot A Trai, A Trai, hynrei tang ïa kito kiba leh ïa ka mon ka jong U Blei. Blei un isynei ban long ryngkat lem bad ngi kane ka step na ka bynta ka burom ka jong u. Amen. To ngin ïa duwai. Trai, isynei ïa kaba men long ryngkat lem bad ngi. Men shah lyngba jong kane ka khubor ha kane ka step. Kan long ko Kynrad ba ïeit ïa ki ba ngin nang ba kumno ngin im ki briew kiba seisoh ha kane ka pyrthei. Namar don shibun Kynrad ba ïeit ki briew kine ki sngi ki ïaid ha la ka jong ka mon. Hooid, ki pyrshang ban shakri ïa me, hynrei bun sien ngim don ïa u soh uba biang na ka bynta ban pyni sha kiwei pat ha kane ka pyrthei. Shah namar kata ba lyngba jong kane ka step, haba ngin mih na la jong ki ïing ki sem ki jong ngi, haba ngin mih na ki jaka ïa kaba ngi dei ban leit ban wan, Kynrad shah ba ki jingim ki jong ngi kan da pyni sha ka pyrthei ïa kaba ngi long ki soh kiba bha, khnang ba ka burom ka jong me kan paw ha sla jong kane ka pyrthei. Pdiang Kynrad na bynta kane ka step, hooid ïa kane ka sngi baroh kawei. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai. Amen.